ni le kai jong ka Lawblei Sports Club kalara ya ka nam lado ha ka limpung ni le kai cricket bala tip kum ka Mawten VI T20 Tournament arhajar penrio bala penya da ka Mawten Sports Club hamadan maupulun Mawten Southwest Khasil District ka jingra ka Lawblei SC ya ka nam lado ka dei hadien baklala pan pelimno ya ka Mawten SC dah new weekend. Hakini ka jingila kai final ka Lawblei SC kala job ya ka jingkenting pisa ba jet bantiet bol ningkong ka Mawten SC haba wan bantiet ningkong kala la ban kamai hadu shispa nyupui run naki arpo teli ki over but hab no pra weekend haba be ya ka te ka thong ka Lawblei SC kala la ban pin job tang haka ka new point sau over but hab tang lai weekend. Ya kini ke Lempung, lawan berpenhap pada da Umesh Kumar, General Manager ACE Construction Company, but ba Borban Job Lingdo, Importer and Exporter hap ringkan ke Jingdon lang ki rirang ba ki nong penyat ke Mawten SC bat kiwe. Sim ya kakabu ban priang sobha sasisin. Na kamta jong pigi pajba barok ki balawan ban kersan ya kini ki atli ki tim dan nang tanga so ban priang sobhan na kamta ki paradekot jong ka Mawten Sports Club ki ba ya don kat lembat ni ha Singapore dan nang tanga priang sobhan na kamta ki dekot jong ka association ki ba kentu ki ba bantai nang tai ba dap ki we ki dekot jong ka association ki ba ya don ban lembat ni ha ki por barok bat kamta ma ki segi final nang tanga pria sobhan na kamta iba kensai Lawblei Mawten Pani.